Narumpayu Nioskum, Kachananam Daki Padva, Gabriel Nyotar. Hakajing persyang bantawi ka kanhun seng san hima jong ki parti riulum ka than chatay lamingi lani jong ka North East ka Assam Jatiya Parishad AGP haka arpo artri mentaw na itung kalapan long ikajing yalang ka bakongsan baru MP ka Voice of the People Party VVP u Dr. Ricky Andrew Jason kon haka nong ba Guwahati ban persyang ban penklanya kajing yatrelang hapok ka than kani kajing yalang kalaya kren halor kimat ki ba kata ikajala Assam ban meklaya kumju ban wat benia nakabanta bantawi ka Regional Democratic Front RDF nakabanta ki jalla ka than chatay lamingi jongkari India hakani ka jingalang laya don lang u president ka EGP u Lurin Jyoti Gogoi u General Secretary u Jagdish Bhuyan lembat ki waipat ki nongelam bahalor ndaka jingtmu ban pen klan ya ka jingya trailang hapadeng kini ki atli halor kimat kum karoy kapar ka jingkentiu hakaliang ka kolshor ban nakabanta ka baha kamiat haka imlang salang ngisngok men ban shim yakani kalenti jong ka jingya kran bat ka Voice of the People Party VVP na Meghalaya long Lurin Jyoti Gogoi hadin balawai ka jingalang ka history ka culture bat ka jinglong ki jaka ka bangiya samlang ka penlong yangi banya trailang na kabanta ban weng yaki jing ki bang ya kendo hapok ka than long Gogoi nalor kata hakani ka jingalang kala donru ka jing pen ko buram yo MP ka Shillong u Dr. Ricky Andrew Jason kon daw presiden ka AGP lembat ki waipat ki nongelam kani ka party kumjuk ini ki party kila menjuru ban beteng ya ka jing ya mir jing mut ban shim ya ki sinjam nakabanta ban kentiu ya ki jing trekam haka sensar pat ba jong ka than ban penti kena nakabanta ka lawai ka ba pernai jong ki nong song shinong ka Assam Meghalaya bat ka than not easy bor ka wai haka khat pratrik mentau benai ke AGP bat ka Citizen Action Party of Sikkim CAPS ilapan bena ya kajing ya trailang ban ya trailang nakabenta kajing mentau ka bak kham khrau jong ki trai ri trai muluk haki jala jong ka than North East haka jing yalang kabala long ha hotel Gateway Grandway Guwahati kinong yalam jong kini ki atli ki seng kila rai ru ban penia ilang ya ka rensan nakabenta ki seng san perthai jong ka than North East